te ngapun bela ba lapun kun no ya ka ne ka sport nin da ba penhap ya kalama jong ka school ka jong pi Mariam Government LP School ke Mariam Government LP School kala penkut no ya ka lempung yela kai ni ka annual sports meet ba arsngi ha ka arterik ujemang arjar arpusau la penhap perda ya ke ni ka lempung da uba stai sing kharbteng ha ka jingdon rengkadlang usordar ke sinong Mariam kinong hikai kikmi kikpa bat kikna school ba stai sing kharbteng ha ba kren kumukwangsan ulong ba kalawei kari bat ka jag benriu ka syong hagi hebret ki bedang he dangsan ula kentui ki bagi dai ban kot jingmut ban long ki nongjob hagi jing pule kumba ki don ka mensim ban job hagi kam yela kai Saki best. tengah sekolah bandang ye pi ki hebren ba menne abang ape ye ki jingi simenta jung pi kamila kai ngi ba pidan kata ka mesin pedang ta jeng perang ba pelong ki nongjob ye kon ting e ba pelong chakman ba penjob ba peni bat pin bat bor ba ka house jung pi kan job te ka to ka dei ta ka mesin jong ka jing etrela tika ibang ako abas nang ipigni ki hep ki barit bakong mapidan ka to ka mesin ye kon ma pelong ki nongjob apa pi simenta hakini ki jingialeh ka ba fair hakini ka sport ka jong pi ai ba kani ka mesin ye kon ka jong pi kan rong kan long do long snam ha ka jingmut ka jing prakhat ka jong pi ba kabak mesam kalong ba di pan pelik jingmut ha ijing pelik jong piru nang ba penlong inongjob ka sarkar ka blok ya kani ka sport kum ka sebentar nak akademik sebentar nak pelik kalong ban penslori pi pendon kata ke jing melien haki kami liakai ban lemba kani ke jing melien kami liakai kan pelong ipi pa penyo kemet ka ba syat ka ba klan bat ka ba kiakrap dewa ide ban kepule putri ngako pendanjur bakidan ro ki bala he kidan kimi kepahang ni bateng teng kidan ki brio ki bawang ba kamdan jumut bangin paskol ki kon ni akam yo jam mento ayu ngakwa ban pesotro pi kimi kepa badi ki hebret ki jungi ki ba play school ba fair wangi di ban sotro ba kajing pelit kadai
Bata sabi manwara ya ke jingkala ha ke jingim ke jongi manwara ay ke jingkala ya ke emlang salang bad ya ke ri barokwe lemba ke jingmang yang start ke bangiyo nyemla bantip panyi lupa kita ke jingkala retang kita ki bamirat kepada ke jingkut jingmut kita tingpoy syak terang jong jingjok kaba idan kami ke jingnang jeng start kalau pa ina pendon kata ka decision power lene ka board bandai naladi hak cha elam bakla hano hakano uno minta jong ke jingim ke jongi pat habang idon ke jingnang jeng start la iya kam sarkar abiang ladang iya kam sarkar ladang itri kam lejong hari ke jingnang jeng start kan rap ini ba kumlong penjanai ya kata kekam kabang itre kata ni bakungsan ado kata-kata abang ye keren syabhang pule puthi lani kajing nang kajing start bat ki kimi ki pa idan kam ban hikai khon jengki hak kata ka benta ki kimi pa ngapa ban ni bakidan ka benta ka bakrau na ka benta kalawe jengki khon ki jongpi wanong ba ilaw pa ikon sa school ngin su i bay tang hinay kay ngin su sani abay tang hikanay kay kata kaday kababakla tang kinay kay kinamha matpelong ya kapuli pati kabajok hiki kimi kaparo pidan kabenta kabakraw hadu kata-kata hadim baki kon jong pi kalawan siyin piday banpen baki kon jong pi ilia ya iklas work ilia yaki homework ipuli kot kenang ba pandawan ke exam ila ban pass on the question pat kunjuk kimi kpa apa ban hangni namta kalawai kon ke jongpi pidai ban a ke jing prelang bat kinong hikai de shoban kon ngakwa ban ongi kini ki hebred ba pidan kam kun ki hat ki baret ban keli ala dia ngaba kita ki hebret bro sobha pidan kam ban keli ala dia balik Malaysia school ba habang Malaysia school ayun akwa anda here asai nakwa belang ayu keli ala dia balada kim suthoy kata keli kinahikai ke jongpi mesa nawon sa school nasan dia ngana ayu teki nahikai kisah ang yapi kisah batai yapi namta kinik belakam he ngakwa ban banjur wapidan kam bandan kata ka dream lani ka jing terang ha ka jing im ka jongpi wat apa pidan kata ka dream lani ka jing terang ha ka jing im ka jongpi kata kan ai mesim yapi wa peminat ha ka jing pule ka jongpi ban apa peminat ban kala long kinong job ban yokhet yo tau so wa pipi terang ha ka jing im pada kata kalenti kan ya rap yapi banlan na itin pungkiang kipapaya kepala ban penjat no ya alawe kabapernai kejongpi kiam na kejing jaitu kenal hebret kiam na kejing jaitu kulit kuat malakasngi kiam na kejing snio kibabon kiba penjat no ya kalawe kejong hebret kejongi tenang ba pula penpoi saka thong jong kejing jong kalau jong kari, jeng ke saprang jong kari, kesong, ha ka jeng ki saprang jong pi hebret, langba ki jeng pule, ba ki jeng job, ki jong pi. Mangang ayang hangne, kinai kai ki yang hangne mata kasngi, rehadian kato kanes nem, ngi borong instasyon thai na ki kam, mano ban semti, ha ki kam ki paper, day ma pi ki hebret. Tekot jengmut, ba pulang kinong job, dakaba ai poril di hakijung pule patan kia lailum laiwa nakijung snil ki bahar kom dengan penjot ya kajing im kajung